Hakane ke episode nyen ya khami ni pada kedua baka jing im nang ni syahman kede ke jing im ko min song thu me im kum no kajing persiang ho to ye betang shu mo to khatu ka jing tim ya khandau kan ka khandau kan ko ba tim na ka banta jong me da ka jing sitom men bam na ka baro kisni karta jong me ta ka pan mi shlu ki sia ba ki sia keng ye me pat men bam yu chu galingka ti de pipoi ha sa ka khot ko khanda da ka jing sep ka khmat jong me men ba mi lok pu hadu ba men da phai din pat chak khando namar naka la shimi me na ba ka domet melong pat chak ka khando domet lik phai pat ti hing ni pade ka kado ba ka jing im nang ni sha khman ke de ke jing im ko min song thu me im kum no na so ba hang ni ba ning kong wang ba bam wa biang pahani so ba pi hapus app fiap tre o fla le stan man golong ka ni ka khando ka ba dei ka ba im ka kersan jing im kersan sanda mem tre hang ni wali khmi ti ka ni kan pen mi ma ka dau fil stan ka dau fil stan tai man ta fiap tre gen hap mong ti ma ka khat hap tre golong fiap tre sitom bo ni la ka do ba ka jing im ti ban kersan ka jing im nang ni khman kam le shu ka kper eden ada kejing kesat jong pi simen bat kan ni kemut kata kalau ada kejing kelat kejing keren ni kelat kan ni apa hani ko peran kam ke tenang istuk adab memang literally pun sep andai sutunat bah wa pudi kini kementa ba ublei u klem keren ai syak benta ban ong yu briu me haban penbet jeledi tak ombiang kam don hang nu longa sutunat ba puli ke ni ba ublei sim hikai yu briu hadin ke jing ha pa jung hadin tikintin ke bue ba ublei ong me ha balek ke ni nang taban penbet biang mat nga sungap bet ka su ong ni kalau ke jing keren klat te ke jing yap dai nang ni chakmat ya kani khandau la dap tim tresitom dam tresitom kan khali but they can pay dia saya itu kami keren hatukas week session bakum balong hadu menta namar bangi hab mentres tom ni kan teng teng ni menyau ya kan ni baka dei ke badon jing em tolong nang ni sekhamat ubriun hab ya hi halaka jong ka perkhat ke jong tiun hab ban regulate ile dia tu blai labu bet ya kajing penbet ya kajing kasem labu bet ti haki bentai yu ham sidin ngin sei kum no pade un sobu bet pade kar kom jing de jung kibri ublei la dakidang kwa ban pai sho ublei ya mentahi padan ubu bet nang ni sekhat la kwa ya la kajong tre bat ka ba hatu ko ba khat khandai khat khandai boleh mbu dak tin jing yap na ano dam da kas app di khmat jong me man bam lok pu hadu ba man da phai dien chak lembu jing yap phai din pat chak khando namar la shim me ka do met me long ba chak do met mali phai pan khabong ka jing yap yap man ta ti pastor ki yu yong ka do met do boleh ni ki om ta em long ka kani ni pen i be ba ka jing long hi jong ubriu ndai dala kut ten pelang sino kani hiam nani bla thau hi sini hi li phai bali phai tang kamet am store em kata te bin keren menta kan ngom galong ni hani som keren te men sim klemong ten ni klemong hani pade ya kemen sim hani keren namar ya ka ei ka bu sim man thau te chata hang ni pen kut hi syak ni atim te kan ni menta men hab le sini kemut kan ni ke di kejaka ke ben hab pediang yangi da philia bahai kan ni ru kapan mento hi da philia sniu kan ni ru kan tim pi ya wadu ben pachen ni sini kalau don dak mui pade long ka kani kalong bi ka tenrai ho kren phang jong kani ke jing long jing im jong ka do ka jong im tenrai ya ka perkhat pertan ya ka jing song thu ka jong ka kata khalam kren ni hamdan ni kani ke kren tang kani ke jing kersan ya kani ka met be ti upniat kumnu ka jing mut jing perkhat ka de hang ni Tidak dalik kat balik ru pro je bing kat pro je bing ha ka bakut kani lek phai din
Avocado mai lengkap. Tu. Ho ti da poi tu dekat arpo pedeng i itu ilong la kajong. Hmm. Arpo wei ing tu pada kajing ni baka beteng ya katai ke banyak keren tu session la dep am. Bijar keten. Ho tel to hang tai la dep ong ba kani kalong ka brio ka siing jong na. Deh ujar keten ka brio deh hang ni pada wadam khot kerteng ya ka tengah ka im. Na baka long maka ka kemi jong ki ba im Baro. Ki ba im baro kan mo di ya peteng ben rio hi. Peteng menriu. Tu inum dai kata tan situ mo. To yau adam ru ba dia ka tengah jong utrai bo blei wa thawi ki jingkup sni ba ulapan kup Ru iki. Sop iki ya. Sop iki. Kalong balai bam keren tai keren suai kini ka jing ham ka jong brio sawan ini minta. Ni kemba ini dia punya suak catai ya. Ke bahadin bau u balai u la penlong ka brio. Tu adam la jep ka dia kerteng. Tu pun kup sa ka jan kup sni iki. Te kan ni ngi sisim baik ba. Kani kar kom phong ka jong ni bandai la di. Kani ru kami tan rahin ka jing pun kup ka jong Nak jemput kup ujung belai. Te kumno ngile ya kata pada hadin habut tapi kasyong ka sau brio. Brio. Nak peteng sa peteng na peteng. Ya ya kata kam dadon kami ngi bangin ong em Kamal ko tan raja ko jemput kup kada hinu belai. Te long hang ni nginum dei ban liat kan ba tu ka jing lingkut ka jing lingkut jing sni dok kan. Ya kata nginum ya keren. Kumangila keren tu ka jingmut ni jing lingkut ya. Ha ka jingmut ka bayar ngin ne yang tu. Ya. Te kan ni ka jing pun kup jan ibu belai te habu bu hiu brio ni kan tu long ula pengkriat lupa. Kumno kini ki brio kin tip kumno ban sop ildi kan. Na bagi dan sao yam maksis nem. Te long kat kum ko jing long ka yom phong jan kum ta. Te kata kam da don ni. Te ngi jam chakmat mo. To utrai bo blei lo ong ru hakmi utau brio lawan long kum uwei nangi kat ban tip ya ka babha bat ya ka basniu. Ti minta ba yo un kner la ka kti bat shimru na uding ka jing im. Bat bam bat im junom rude. Na mar kata utrai bo blei la be no ya u. Nak kper den ya ka ban rep ya ka khando na ka ba la shim ya u. Tai ula ong pa sa khando ni pai hang ni pan paro sa khando nam. To kan long nya nya pe shoni arfu ar kan. Ta. To utrai bo blei ong hakmi ubreu. Ula wan long kum uwei nangi hi kat ban tip ya ka babha bat ya ka basniu. Ti kumno katakan kanya rap ingi. Absua hang ni ngasong bo blei wa certificate yu brio. Bo ni brio la long kum mangi. Wa tip ya ka babha wa basniu nai. Kumno kan rap sa ingi ta sa. Kumno kanya rap ingi ka baning kong sya ka ngin hap hai biang sya tai ti pi. To ha ka tu ko badang sna yu brio nam tha yu brio nei. To ngin tha yu brio ha ka dur. Chungi hi. Yong hi. Banta pat de uwan ka tu jing penchoi jung nong penchoi wong. Lada pi ba menu so pin long kum ki belai. Kum ki belai ha. Dei, belai. Banta u belai ni wong pa. Hakmi ni u brio. Lo long kum mangi. Kum mangi. Bat ka ba u ya bat hakini ki kintin hini ka ba penyesri mi kata ka jing nong kum belai ka de ka jing tip ya ka ba bah bat ka basniu ha. Kan mut ayu kita sai. Kata ka jing tip ya ka bah bat ka basniu ka mut kla dai ka bor jing jid am jung brio. Ha. Dai. Ha. Bah sniu. Kalau pinjit minta pila tip ban banjir. Ban itu kanu ka bah bat kanu ka basniu. Te pilong ka mon la lut banjir. Banjir ka bah. Temut menta jit ka basniu. Kemut elong independen am paralel bat ublai ubrio. Kemut umuat chu utai. Bat hawi ngi. Minta pi em para brio pi decide hi daladi am. Pi rai daladi. Nama pila tip ka ai ka bah ko basniu pi ra hi yanu pinjir. Temut ha kan ni ngila dong ba ubrio hi kum unta unong sinsyar ne. Kum sardar ki biya keren hat ko session. Ubrio long sardar. Kani pertai. Tementa pada ha ka cakap unong sardar. Ula kelalong kum utrai kani kendawa. Desyo tong sardar. Desyo tong sardar. Du sardar tu dong sengap yu konran. Tu dula le trai mu pada kelama. Ama. Tu hang ni ba kani ka jinglong la liut ka jung tu blai tu la ada bopot ka bakut ka de hakan dau ben ndai kemla balik tam so ba tam di sini tu menta mut kata ka jinglong ka jong kibriu kalau mut menta ba ya blai kim sap syut te kata ka jinglong balong merengkat hani kalau ba kasur ka jong nong pensyoi ka kham job syakini de kibriu ban ya kasur ka jong blai
Ti banyolong berengkat kalau di kata am kaji kabor jing jit, kabor jing perkhan. Kabalong mar persya ya kai ke ublay kuran. Lada ublay kuran ya kani ki perkhat mar persya. Mar persya. Telah perkhat mar persya kitip pada kanu ke babah kanu ke besniu. Syong ha jing jit jong kipat. Ti halor jong kata ti sisim gula tip ya kata pada unong pensoi tu bol pensoi syaka kepe ha po kepe reden. Unshu ikibrio. Yo alat kan tare. Yo alat dan penitu din jong jing em hai. Ngatip bau tu nong pensoi tu untip hang nu don din jong jing em. Ha kepe reden untip baik. Untip mat. Ngo kham start yo brio. Ketulong bosian tu tu ong ubusen. Tengis ong ubusen teng atip am dengya sin kumarsin tang saya ka perthai kasi jong ngi ong ai tai long ubusen te dei tan mo busrim dur ubusen ne de ta kiwei pade tengin mi keren de kita dei long kata ka jing sian jong uta unong pensoi nada kidang don khaper eden khalam artatin kin satare ya uding jong ka jing em te ublei khang noi kata upun kut teng yuput hang ni khando kani di put ada bu nang tu kenjat yu brio syak perthayong ni ne syabar ka kpereden labe na kina kpereden no ya na ka kpereden ya ka ban rep ya ka khando na ka bala sim yo kani ka jingrap kawan biak stai penpo biak khando tak kan long kani ka jingrap ya khando kawan biak cheni khat nyo do khat khandai pi ne da ka jing sap bas men yo ba temut ge kawan rep ya ka khando long kabalong pelang ni kani kabalasai ka bantau yangi mentah badeng ni hab ban rap kelang ni bahkan kersian kani yangi yangi nang ni mentang hab rap bahkan ni kan kersian ya dah ka bekut pada dak lakut ka jingat ti yangi sani biar mla ban le tam nak mai pata long kani ka jing bu bet burti ka jong blai ka long bet ba kani ka jing imdo ka jungi kam kenti ni perthai sebenang kan kitli le mla ban kitli so mai kenti mla ban le majik kitli apa kadu ni ti da poi du khat ka arsau pade kum ta kain la be no yu tau brio bat ulabu ya ki kherup chapang mi ngi ka kper den bat ya ka bakum ka wailam ba pernai ka badaki talan bar sodong ya ka ban sumar ya ka lenti shau ta uding jong ka jing em to la be yu brio ne to bu iki kherup chapang mi ngi ka kper den to kini ki kherup hi to ni hang batai ba ki kherup ko mot yu to kini ki long ki ta ki jing thau ba em na ring puli kitab Ezekiel ring puli kitab jing pan pauru ka kren chapang ki tu ki sau ki jing thau ki ba em ki ba mun sim jong ublei nei kat chaba ulei te mut ki kherup ki ya lang kan ya lang hoi te ki tu dia ngi bagi mlak ban mot dor hakata ka jing perkha hakata kerkom perkhat jong ki Hebrew handai tani hoi si ki Hebrew handai Henry ngi ong ki de ki kinja jing thau ki bakar pang ki jong ublei ki ba annam dan manu ban poi se ublei mai ki ni da wen long ki gat ki ba serta kan bana bom cukut dan kalau kini te ki kenti burung ublei badem ki du barwai bakhoi la ban bu dak tin ko store ki angel ki angel kin dan ki jong pada bahane ko mot we khara kini ki jing thau ba emi ki badan ki dor khmat ka jong ki kalong borok saudong sakhmat da ka we ki dor khmat chali na we sini da ka we kamot ya ki brio ki ba khum phi bala khampuli ya ka bible kamot ki benta ha preng jing bible mot sai tu kitab Ezekiel ka shai okay ta to nyep teng sa poi kitab jong pau sa kren chpang jong ni khero ki dan saudong ya khet ka jong blei kat chabo mun sim jong blei ulet chata kini ki liat wal kitab Ezekiel ba no te kan ni pat kan ni sapang mi ngi ka per den em ta kan long ka tu ka jing ong sapang mi ngi te kum tu bas na basang kan ha ka eden ha ka liang mi ngi jong ka eden sakpat ka den ha ka eden sekalian mi ngi lobu sekalian mi ngi lobu ka per den te kata ka jing ong sekalian mi ngi ngam tip da kum no kan yarap ngi nama kini dong pangki phang nei ten rei ki ai ka ba yarap ngi ka long ni ba ya kata ka jing kerpang jong ta ka per ha ka ba udon uding jong ka jing em ublei ulas sumar bahai ka banam dan menu banut bantur ma uni lap on do ko waj lam ba pernai ka ki talan pro saudong tika jing sumar ka lenti ki ban sumar nei tika don sak tu belum kum ka waj lam ba ki pro saudong ni ki ang
khi bro so dong ya ban suma de galanti shau tau ding ka jing em long ka jing da kan la da bol pa em ba ubrio da ka bor ka jong uhi onum la dalile hebni rung pat chata kan lanu ro long kan ni la bu be kintin ki ba shai ki balingkot ki ba da nyata de kumnu ru kan poi seju ke jing mon num la ya batai tak hiru ka de fi batai tak ka ilam kat ba ya batai ru ne ha ka bakut hi ke de tang ka jing da ba ubrio lanu ro onum yo ban kata yu tai yu din jing em kamut ha ba khaddo ubrio kut ha khando kan ada ya ka jing em hi kata am ka jing punya khalat bat ublei Budang don ka kper eden ka jing im godon di jing tip ko ha waks ni wadon ande ka bala maham ublei uringkang nama beringkang dekut ka jing ade aba dekut jing ade kemut ha ka jaka bakani ka met ka ublei lot hau inya don ringkat bang ha kata ka beneng ande namar ka jing ringkang ka won ra ya ka jingyam bat ka jingyap ka khangnat ba ka ni ka do hi kar kom perkhat kum perkhat nak per eden hi hadim la ngop ha ka jing pensoi da lei ru en num la barong shu shatai na ta ka daw ya ni ke eden ha ki kentin ki kham din sapanan kami ka da kentin paradise ti kun ki orong sini la khang lapan kut hang ni te pastor na try katul ahun jurut abi dei ba kan session ba kan nong balai kule shibu ni ka por ka jong phi pe parlok i bapek ya kan session ka ba khang i crunch phang la nong ka balai nganget phila yo bun ki ai ban ngai khule phi ban ching pulut por ka jong phi but pastor session a khule phi ban nganget bingin nang yo ban betang segi week session but ka dei ko stanat na war na kaliang kan ka dorbin klanang ai ka jing shai klanang ashu ki so ki perkhat ki pathamai yanga obadan ba phi ne ba ngai ki bapek jo te ban pen kut ikani program ngai su ngo bha ban thu kum ni phi parlok ba ya kan ka session lawan ra kum ka jingle thau burom ya i me i pa i ji jongi ya ki bangi tip tang ka khana ngi mi thu ki bla tep hau lum jing tep ka balang kures mulai nung lum ya ka ba i ma he i ma deng ma du i me ki thu khana kan ni ka long jing le thau burom ki ni jongi baro i me ro i ba dang sudap sis na mo jing klar ka jong phi i me kum ju bat kum ju i ma ba nata i maret nata i santrial bat ya i san badan sha ye ung ju ong bat ha ka ju ko por ka long kom ka ching as ngo ba ya phi ba ro ki ba kha ki balong ki khun kha ki jong i bat ka jing as ngo ba ro kom ka jing le burom ya ki khun ki siu jong kha krom amar ipa ye jong i de na ki yeng rap sang ka jong phi ki kharap sang hanong lom ki kharap sang jalong sning ki kharap sang baro amar bisu kublai shibun ba ngai kani kan dei ga ka komen of pi but kini hang ne ka screen wan ra phi ki dor jong i meideng i ni ki me ye bai mei jong i o meideng ba sumari bari ki jong concert ka jong i ba pan he pan san ra ni ka dor mo jeng kan ma ba ni ka dor ko sang ni ko ka dor pan ka jong ki me ye ki mi san jong i por pi dang khna ka dong kum ka jong kan ma bo jong le thau brom ki te kublai shi hajar ngo kublai phi wei ki ko por ka jong phi kublai ru i ba shan but klem dak klem ikini ki artlik session ni wan ban shong ni wan ban le in program hakni ka jaka jang i ma hep san tamon khar umnot itra jong ni ka jaka lingba ka tien ka basubun ka jong ki ngi not ban wan rung ban wan ring ban wan shan ban wan le program ne bat tang ka wai ma hep ngim dan ni ai ban ong ni phi tang ka ni ka wai kan tien na ka yang pastor manga ba basat ni kubur kublai shibon kublai shi hajar ngo khar pang ru bo bleu nang kor khu ya phi ba ki khoni ki jong phi pinang roi ker hai ka jing subon ka jong phi khu blei session ya baro ngin se kan do pan ha ki session ki babot